Kynmaw ruh ïa u Syiem David. U dei u syiem uba la jied kyrpang jong U Blei. Naduh dang rit U Blei u la jied ïa une u Syiem David. U la ïalam ha ki lynti ïaid ki jong u. La ong une u Syiem David u mad ïa ki jingeh, ka jingim ka jong u ka long ban ïakynduh pyrshah ïa ki mrad khlaw hapdeng ka jingap jong u ïa ki kynhun langbrot. Naduh ba u dang rit u la long u kynrad ha ka kam kaba u trei. Bad kumjuh ruh haba une u khun, une u David, U Blei u la pyndon burom ïa u, u la pyndon burom ïa U Blei, bad U Blei u la ai ha u ïa kaei kaei kaba bha tam eh. Hynrei kaba sngewsih kaba long u David, hadien ba U Blei u la kyrkhu, u la ai ka khet syiem, une u David u la lyndet noh na U Blei. La rung ha u ïa kata ka mynsiem bymman. La rung ha u ïa kata ka mynsiem sniew, kaba une u Syiem David u la pynïap. U la pynïap briew, u la long u nongpynïap briew uba khraw haduh katta katta. Ym dei ba u pynïap tang ïa ka met, hynrei u pynïap ruh ïa ka mynsiem kaba kordor jong ki briew ki jong U Blei. Kaba sngewsih ka long une u Syiem David u la klim noh. U la klim noh ïa kane ka Bathsheba, kaba long ka kurim lane ka lok jong u Uria, uba dei u rangbah shipai. Haba kum kata ka por ka jingsuk ka la phet noh na u Syiem David. U Blei, u Mynsiem jong U Blei u la mih noh na ka jingim ka jong u David. Bad hangta u David u sngewthuh biang biang ba u don hapdeng ki jingjynjar, u don hapdeng ki jingkhuslai. Um suk ka mynsiem, ka mynsiem jong u ka lynga haduh katta katta. Ta ka daw une u Syiem David u duwai ha U Blei, u ong, A Blei, ai ïa nga ïa ka jingsuk. Map. Ba u David u mad ïa kane ka jingjynjar, ka jingkhuslai, ka jingpisa mynsiem. Um shym la phet noh na U Blei, pynban u la phet ïa la ka jong ka jingïaid ka jong u ban ïakren, ban pan map, ban dem haduh ha U Blei. U la duwai met bad mynsiem. U Blei u la map ïa u, ba sa shisien pat u ïa u mad ïa ka jingsuk ha ka mynsiem. Sa shisien pat. Kane ka long ka jinghikai ïa nga bad ïa phi. Nga ngeit skhem ba baroh ki briew ki im ha ka pyrthei ryngkat ki jingkit kiba khia. Man ka sngi ngi kit ïa kine ki jingkit kiba khia ha ka jingim ka jong ngi. Ngi kit ïa kine kiei kiei ba pynlong hateng hateng ngi sngew ba ngin lyndet noh na U Blei, ba ngin jngai noh, ba ngin phet noh na U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, haba ngi mad ïa ki jingeh, ïeng na ki jingeh, wat shong sah ha ki jingeh kaba ngi don. Namar kine ki jingeh kiba ngi mad ka pynsngewthuh bakla lada ngim don ïa ka jingïadei kaba jan ka jong ngi bad U Blei. Ngi sngew U Blei u tynjuh ïa ngi ban pynsniew ïa ngi. Hynrei U Blei u ong, nga tynjuh ïa uta uba nga ïeit. Ki jingeh ki wan ha ka jingim jong ngi ban phrang ïa ka jingïadei kaba jan ka jong ngi bad U Blei. Ngi kynmaw ïa u Job. U dei u briew jong ka jingngeit. U kpa jong ka jingngeit la ong. Hynrei u mad ïa ka jingïap. Ki khun hynñiew, ki khun shynrang ki jong u, u mad ïa ka jingïap khlam. U mad ïa ka jingpang, ka jingshitom. U mad ïa ka tohjaw ha ka jingim ka jong u. Kine ki jingtynjuh. U Job, u briew jong U Blei, u briew jong ka jingngeit, u kpa jong ka jingngeit, u shim ba kine kiei kiei baroh ka long ban ïit ïa la ka jong ka jingim. La hapdeng ki jingjynjar, nga khot kyrpad ne em, nga ainguh ne em ïa U Blei. Kaba sngewsih ka long kane ka kurim ka jong u Job, ong, une U Blei jong me u dei U Blei ba im ne u dei U Blei ba ïap? Haba katne me la shakri na ki jingjynjar kiba me hi me dang mad na ka por sha ka por. Hynrei U Blei, kaei kaba u Mynsiem jong U Blei kren ha u Job. U Job u ong kumno ïa la ka jong, ah, ba ka kynthei kaba bieit, balei ba ngin shu kmen ba ngin ïoh ïa kiei kiei kiba bha tam na kine ki jingkyrkhu kiba U Blei kyrkhu ïa ngi? Ka dei ruh ngi ba ngin kmen haba ngi mad ïa kine ki jingeh. Kata ka dei ka jubab kaba u Job u pynphai. Kata ka dei ka mynsiem jong ka jinglong riewblei. To ngin phet sha U Blei ryngkat ka jingngeit ka jong ngi. Namar U Blei da lade u kren lem bad u Jisu Khrist mynba u dang don sha ka pyrthei, u ong, wan phi ïa nga ki baroh kiba khia bad kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem. Wad phi ha ka khmat ka jong nga. Ha ka shithi, ha ka Chronicles ong no, dei ki briew jong nga kiba la khot ïa ka kyrteng jong nga, ki wad ïa ka khmat ka jong nga, ki phai noh na ki kti bymman jong ki. Hangta te u ong, ngan sngew na bneng, ngan map bad ngan pynkhiah ïa ka jingpang, ym tang ha ka met ka jong phi, ha ka jingpang kaba don ha ka mynsiem jong phi. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.